discuss kade halor ka MMR, maternal mortality rate. Te hakane ka MMR ni ngayo bangan Wandra Hasmat jong ka Health Department headed by Principal Secretary Sampat Kumar, udon u Ram Kumar, u MD jong ka NHM, udon u Dr. Amanwar u DHS. Te Hasmat jong ki ngalawandra ya katu ke isu kejingjia bayak kawe galong kami hapo dangar. Te kani kade ka part of the MMR te ngala ko haki ya ka e kebajia but ngakwa bani tu Ahmad Jongki bamatakasi ngala dep ai kawe ka shiti sha di Dr. Amprin Lingdo balong chairperson jong ka Women Empowerment Committee halor kani ka kam but kumju ngala ai sakwe ka shiti cha Minister jong ka Health Government of Meghalaya kita kilong ki atli ki shiti ke bangala tho ban mudui alor kajing le torti jong ki doktor bat kinos ne po kadangar PC te ngalabu kajing dawa ka ban nungkong kalong ban institute ya kawai ka inquiry ban pek bania alor kan ka tragic incident hakaba niyo layo bandu ya kawai ka museum ka bakordor na nakathandangar but nalak kentui ka sarkar ya minister bat kumju ya ka committee jong ka women empowerment ba ngidei ba ngin fix responsibility but accountability bat kumju ngidei ban pensitom ya kito kibrio ibadon kti ha ka ni kam kat kum ka an kabaar ka jing dawa kalong ban weng ya kani ka NGO biham nang the na pi sidangar namal kaladon bon ki complain na ki ba pat kumjo kam shumlala ban ai ka jing sakri ka bahok ka jing sakri ka badai banle te namar kata ngaladawa na ka Health Department bat na ka sarkar badai ban weng mardor ya kan ka NGO pat ban wanra dakawai ka NGO ka bakhamla ban ai ka jing sakri lane ba ka Health Department ka de ban shimti no dalade ban punya ya kan ka PC kajing dawa ka balay kalong bang at dawa na ka sarkar ba ka ban seal ex gratia financial assistance ya ka family jong ka ni ka brio balayam namar balay bakayap namar ka day namata ka negligence jong ka medical authorities apo dangar PC tiya kani kajing tho ngalaay hakti jong imadam balong chairperson jong ka Women Empowerment Committee but lengba kani ka Empowerment Committee ngin budin ya kikam kijam lane ya kani ka report ka bangi la dawa na ka Health Department but nila ong ba ka Health Department ka ban shim action but ban pentip sa kani ka committee jongi apo si banay tam ngini up ya kata ka report but na ka health minister kumjo ni lang ay ka laluan bu office yung umita jamit but ngin kami ba kandon kano no ka action akaliang sarkar ru